JINGPULE na kitab MIKA kalnong kebasan kadekot iway haduk sao. Menta to ya lumpaj ko Jerusalem kila kerkot yangi kia le eu nong yalam ka Israel henry mapha ko Bethlehem Ephrata laphalong kawai kanong red hajuda napha unmi unong sansar halor ka Israel uday na kayingkur kawaladon nadu hendai kulong kumta utrayun ino yalaki briu hakinong syun jongki hadu bakakan thei kabadai bankha kalayo khun hangta ki parari jong u ki baphet wir kinse kendo biang bat ki para jaj Israel anda uni unu uwan unsin syar yalaki paj dakabor kabawan nau trai bat dakaman kabakum kajong ublei kan radhi ki paj jong u kinse im klam jingma namarba ki breu baro shitelup kaperthai kinsa ithu bowlong ubakrau kane kaktian jong utrai JINGPULE nakshitish ki HEBRU kalunong ka bashiphaw katkhat san hadu shiphaw Day kane ka bau jisu laong habau lawan shikane ka prithai ya ka jin kya bat ka jin terwa mem shaman henry melapen kre ya kamet na kabenta jonga ya ki jing aingu thang bat ki jin kya sait pam mem sngupha jing laong kumbala tho ka kitab shaphang jonga ngalawan banle ya kaman jong mi ko blei ningkong uong ya ki jing kya bat ki jin terwa ki jing aingu thang bat ki jin kya sait pam mem kwa lemnis ngupha ya ki ne la terwa kat kum ki jingbu trong ka an nang ta uong ngalawan banle ya kaman jong me dakini ki ktian ulaweng no ya ka jutang Banyngkong ban seng ya ka baar dei hakata kaman balapen khu yangi da ka jingnya aingu ya ka met u Jesus Christ tang shisien pen khuin kaktian jo trai JINGPULE na gospel bukhoi katkom LUKAS kalanong ka Banyngkong katkot lai pakandai haru sapsan Muslim hadin kamarya kalakhre lakhrum watalaj bak sharilom sagasnong hajudia kalalej sayeng usekharia wakala ai khublei ka Elizabeth Aba ka Elizabeth klayus ngau ya ka JINGPULE ka Maria ikhunlong ha ka kpo jongka ilakinji ka Elizabeth kala dap do mensim bokhoin par kala pertar ka sur ka bajam pilong ka balakar khu napdangi kanthei baro balakar khu unlong ukhon baphin sakha hatong adei ka ai bakat ka kamiu trai kan wan jungo enga ngatang siyos ngau ya ka JINGPULE jongphi ikhunlong hapo junga ilakenji da ka jingkmen sukma phi ka balanget makaktien utrai kan sa urlong da shisha ka gospel jong utrai